kapor baka perthei ka don ha ka jing suk ka jing kemen la ha ka jing trei karep karyang la ne ha ka jing sikrib lei henry udon nong shun kham tam la ki briu ki ya hok im hok bat it shaw lei kum ta usaitan ban se ban plan dagino kino kilanti ban penjat ya ka perthei nga priang yami syakani kamiting Ngingoi yang ikran. To pin sengap yang ha kane kapor. Ngadon kam kerki ban khot ya pisha kane ka meeting. Mame men pensyoi ya kibriu. Meru men trei sitam. Men trei sitam. namar ba kapurthei kalajanwai ngin persyang kat bala ban yalam yekibriu syadu jok Oh, ngenami tang ibiru. Ta kalong kabadai ngan tristom. pet ngan puni hami mentah ba kumno kibriu kimhok mentah haperthei Ngamut ban ong bang ngamla sira ban pedang ngi na marba ban yalang samla arngot langot na tajuk ko pot pe kam de ka kam ka baha di ka di ka kam saitan pe ngahap ban itanya uway ubang ala jit tan sai e mo okay bye pet meyu i kumno haba kumni kim treshu ban thok ban syukur pet sakani kawai Iba, siya bilin kaya piling dalaway siya, bilin dalaway siya nang ba usay ka naman yun ang siya yung hindi. Ya usay tan, on pinkan ya da siya dunang sinjong na on utray. me yu iem ba wat habatia badem ru kiduai menta lada ngim treshitom ban peluno ya kijing duai ngangai batang mangi ngin lechadu jok Kata kabong nalong petang mangi ilet syah dujok. Ate ngamun. pet shushu sakani kawai Kau ya tu, karena siapa Yesus. Tongannya tu ya pi, balik ini siar rumah. Oh, Kan bangamnya. Bentar, nanti tu kena ya pi sepanjang Yesus. Yesus dia pun jauh ublay. Batu syaitan udah Yesus. Di ubadai unong kushoy jungi kibriu. Kat ba mangi batu Yesus ngin net syapineng. Isngau. Syaitan ulit syap dujok. Isngau. Ni Dei Ban Jop ya ublay. Dia ku arwah kan? wah. Tapi apa yang kai sini mo? Kadang baru atau kadang kecil iya, nang supaya orang sini ru. me yo i kani lele kajing i bat kajing yero yo blay lada omla ban rading kong ya kajing i te latikna batang mangi shisha ban lek syadu jok Pen susu kenrahan bakum no kibriu kilong hal pertai. Kenang bangin nang bantri ba. satang kani kawai bakam shirkai ba
kata kalong ba lada kibriu kitip ya kabut jungi te la jinjar pet kane kawe kia hikai kane ken kalong kabama pet ya kane Bakum no usoitan uwan ban pensyo yapi bat ban penhap no yapi kibalange bat kibalajit ki jong blay bat kumjuru ba usoitan kan mau ya kan kawe ba ka rukom wan ka jong usoitan ha ka jingem ka jong pi unnom wan ha ka takadur ka ba ima henrei unwan ka ban kong unwan ha ki jingmut ki jing berkhat ki jong pi ban pensyo yapi bat ban pen baklano yapi Kenang ba pin nge ye o te na kata kadau usoitan hakini kisngi u ya le do yap hado kata ba unyo ya kadok nut ka jongpe pi baro ki ba syong hangne ki ba dot ne ka jingkit khli ba pinlong ki ba adkar pinlong ki ba ngis kem bat kumjuru ba pinda husyar ha ya ki jing pensoi ki jong usoitan kala balong ha ka ktin ka ba pikren kam ka ba pile wat ha ka ban thok ban syukur kata kadai ke jing sedang ka ba usoitan un pan hapno wat api ki ba lage ro knang ba unyo elam ya pi syadu jok te pi ke ba syong ha ka ne ka jing hikai ha ka ne ka sngi bat scam ya kata ka jing hikai ba pin ya le persya ya usoitan bat wat ai jaka ya usoitan wat tang khandiat ro Oh, hakane garukom ngan penyap sendan. ngaru nga susijun bagi kai ya kabut jungi wat kuslai ya kajing it ngin pendu ngin yalam yaki bantok ban syukur kamtam baki kin ino no yo blay bat bakin syakri bat yangi bat ha kaba kadu maki mangi bat ki angil jongi ngilas ngan ba ban le hiarlam sha du jok ho mami bat nga klem dapan slam shu ya ini le no sha ka berti Ya, ini lenyap. ya Kini kijaga baro. Empat kiti kibriu baro. Ngan belong kibriu jonga. Bat dia kini kijaga baro. Ngan belong